Step ke basuk ke bakaman ya pilang baro ki parlok ki baju ya pet ya ke Good News TV nga ai kuble ya pilang baro aka kerteng ke batyang tam ke balong unong pen imjungi Jesu Kris ka khubor ya ke bangin yo ya ke ban pusan lang bajong ka ne ka por kalong ya ke bangalapan syong nong rem na ki kam ki apostol kalanong ka balai ka dekhat ka ban riu ki kentin ki ba ong kumne Henry u Petrus ulaong karupa bat kaksiar ngamdan Henry ya kabangadon nga ayam ya haka kerteng u Jesu Kris u bananasaren toyan bat kaphang pedeng ya kabangin yo ya kabanyo pusan ng bajong kane kapor kapamenta kalong kadon gabor haka kerteng u Jesu kadon gabor haka kerteng u Jesu ladang ipet ya kalenong kabalai kane kabenta kadai ka jingja ka baphala bat ka jing ya kendo ka baphala jong ki arngut ki senran ki jong u Jesu kita kilong u Petrus bat u Yohanes loong ba u Yohanes bat u Petrus haka wei kasngi kidang ya let kiu sa ka temple haka por jing duai haka wei kasngi kidang ya let sa ka temple haka por jing duai ka balong ru haka por khandai bajij kane ka de ka jingen bat ka jingle jong ki jeo ban hab ban duai license shisngi bat ladon wei ubreu badeko na duka kpo jong ka kemi jong o ubaki laba ya ya ubaki jubu haka sngi haka kherdap ka temple ka baki khon ka ba itenan kata kalong ban pan ne kijing ai isen na kita ki balet rung siapa kata ka temple bat habaulai ya u Petrus bat u Yohanes bikin salet rung siapa ka temple ulapan ban yo ka jing ai isen u Petrus te haba u khmi shan ha u bat u Yohanes ulaong to khmi hangi kumta ula khmi dengong yaki ba uda kermen ro ban yo na ki Henry u Petrus ulaong ki yakini ki kentin ki bas ngoten nat ba karupa bat kaksiar ngamdan Henry ya kabangadon nga ayam ya haka kerteng u Jesu Kris u bananasaren toyan ladang ipet yakini ki kentin ki balat ho akani ka dekhat baong Henry u Petrus ulaong karupa berkaksiar ngamdan Henry ya kabangadon nga ayam ya u Petrus habauong bat pendon kami kani ka kentin Henry kapen ya kajing bom ya day ya ka ka bauni ubriu badeko u khmi lenti banyo bat ka kajing tmu kajong u bat u Yohanes kani ka jingkran ka boong ka rupa bat ka kesiar ngamdon kadi ka jing penpau ka jong ki jeo ka babata ay sepang ki mar ki bakordor lani ka spa ka hajar Henry ka benta ka bau Petrus ukren ki kenten kapen bau Petrus ulong ubaduk hakaspa kapen bau Petrus ulong ubaduk hakaspa berthei Henry uruspa hagaspa benang Henry ya kabangadon habang ipet ya kane ka kenten Henry ya kabangadon ka jingkeli hangne kalong ka ka bau Petrus udan ka bau Petrus udan u Petrus uthau ya ka jinglong ka baken zaman sim ka balong halor bat kabor ka bala ai hu lembat ki wei ki senran da u Jesu ai ti haki senran ka bor ban pen bena ya ka hima ka jong ublei ban pen khia ya ki jingpang bat ban long halor ya ki jing baman bat ki ksud ladang ipet na ka gospel ka jong Matius kalenong ka basipau ka dekhat ka banengkong bat ka bapra bat ladang ipet syu ya ka jingong haka kerteng u Jesu Kris u bananasaren haka jing hikai lane ka kolcho ki jeu ka kerteng ka thau ya ka jingmat ka bor lane ka jinglong ka bahalor haba ki jiu ki penpau lane ka jingong haka kerteng u kaisar ka kit ka jingmot balong halor bat kum juru ka bakhot ya ka kerteng ka jong Jesu ka pen ya ka jinglong halor bat ka bor namar kata u Petrus u khot ya ka kerteng ka jong Jesu ka balong ka bor ban pen khia yau nu briau u badeko parlok kane kalong ka jing pen kan mau badon ka bor
haka kerteng ka jong Jisu kabala ban penkhia ya ki jingpang le se don na pedeng jongi ngisngo bang ido jing kerman kumbalong uni ubreu badoko uba ap ya ka jing ai isen na ki breu shem ladon haka jing mo jumper khat jung uban yokmat ya kata ka jing penkhia lane bala ban yat ban yang kumbalong kiwai bala ban yang ban letre bala ban yang ban let sha kijaka kiba kadon kam ya kane kalong kajing du jing kermen kajong mat kajing kermen kajong kalong ban suap ya kijing ai isen kajong kiwei ban pendap ya kajing don kam kajong hanrei kan mau don kabor haka kerteng Jisu ban penkhia tang ya kajing pang jong ka do kajong hanrei ya kajing pang jong ka man sim ro baru ya kajing doko jong kajing makan jaman sim ka jongi bon sin le singi klet yu blei ni bat ka perthei kani ka banta ka pen kan mau yangi ya ka bangin phai shau namar don ka jing pan khia haka kerteng ka jong Jisu blei unyo ban ker khu ya kani ka khubor lengkot leng ba jong kani ka por ka bamanta na ka banta ka buram ka jong blei amen tongin ya doai ka buram mat ka jingo ngi ai shametrai ya ka jing yalam ka jong me kham tam ya ka ni ka por ka bamanta ya ka bang yo trai ka banyo puson ka ktin ka jong me ya ka bapen kan mau yangi badon ka bor ka kerteng ka jong me trai kumta trai ngadwai palang ba jong ka ni ka por ka bamanta le se don apneng jongi ke badon apneng ka jingpang jong ka met ka jongi ke badon apneng ka jingpang jong ka mensim ka jongi le se don apneng jong kiro ke badon ya ka jing deko jong ka jing ka bakan jaman sim ngadwai trai palang ba jong ka ni ka kubar kan long ka jing kan pen mau ya ki badon ka bor haka kerteng Jisu ubala pan penkhia ya kita ki jingpang baro sim ko pa ya ka por ka badang sa baro haka jing ka jongi sngo ko pa ki jing dwai syakri baret ujome haka kerteng Jisu ngadwai ngapan ni kini baro amen.